ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Uba Florence Lingdo ubaday Rangbah Shnong jong ka Shnong Korstep kabadon Haribhoy District ula Khladnoh nagani ka slam perthai ha ka steps ngi ublay jong ka khat arterik ubnai nopra arajar arphuway ha civil hospital Nongpo hadin ba ula Shah Shoh hado banda mensau jor ha Nongshong Shnong jong ka nihi ka Shnong ya ubala tip kerteng kum Rajesh Makri kat kum ka jingyat ho jong ki bahaye ngasem jong ba Florence kani ka jingjia kala jia ha ka janmit jong ka sngi ba ar ha ka ba Rajesh Makri ula Shoh pen mensau yo ba Florence Lingdo hado ba undam mensau jor namar ka jingjor shabapalat ka jing mensau ki doctors ki laptha ai ki ba yeng hasem ban penken ria no she Negrims Hospital ban nangne ki ba yeng hasem ki la penken ria no she Supercare Hospital Shlong ban pen phai byang she Civil Hospital Nongpo tat hadu ba unda Khladnoh nakani ka sla perthai Hagabaya day bat kani ka jingjia ki pulit kila kemno yo Rajesh Makri bat ya ka met jong ba Florence Lingdo la penkit no shaying na ka benta ban pendep ya ka jingle nyam ka bakhado hadin bala pendep ya ka jingle post mortem kadai ka jingyap ji kadai ka jingyap ka bakandit ka ba nyemla ban piang kemlang ka sarang namar kadai jingyap ha ka jing Shah Shoh how briu uba kerteng Rajesh Makri sisa kene ka jingja ha kene ka si nyimla ban tiang dalale ha ki imlang salang namar ubriu ubranut ban shim ya ka jing imbriu kami hab bangin bo undon ha ka imlang ka salang ya kum bangi tip ka jaj briu ka si jingi ga ong ki ong ba ka dei ka jaj briu ka batip briu tip le henrei kidang don kum gine ki briu ki bam don ya kata ka mensim ka jing seulam la ne ka mensim ka ba ki ba yaseng problem simbreu khamtam ba uba Florence longro ude urong ba Shnong ude barang urong ba Shnong uba menta kalong ke ke ba nakalyang ka HYC ngimla ban priang ya ka jingsha penyap jeng i kumta longba ka ne ka kerwa ka HYC umdan circle ka penremjur ya iba Rajesh Makri ubalanut ban shim ya ka jing im jong ne urong ba bat ngi nak liang ke HYC umdan circle ngi ken tujur ya ki bor jong an bikin le ke badon kam mador khnang ba ki briu ki wei ken amnot ba shim kabul ne ban le ko gine jat kam ki ba mi hab ki imlang kasalang ko dai sibo yo adjective na kalong yeng na ki bahiyeng jong ine irang ba kade kene ka jinja Shoh ka ja haka sib ar jong mta ka tayo kadau ko mangi yo jingtip na gi bahiyeng kala bande kadau ka ba ja menswa namar ba kumba ki penpau ba haka por menswa ine iba Rajesh Makri ila bat bor ya ka hemen jong ni ubri ba sha peniap de kala bande na kadau jong kate ibu dau namar ba ki poi wat shadu ka case na den ta kadau ngatrai ba kala bandan ibu dau na kate benta ba ipenlong no ya i ba inshim kabu bat in peniap no mardor ya ini ba Florence Lingdo.